Ngam lah khlem da jaw mat lada nga ïohi ïa kine ki hep kiba rit bapli. Lada nga peit ïa ka dur ka jong ki ka long kaba lui lui haduh katta katta, hynrei kumno kein kat u kpa ba kha u la nud ban shim noh ïa la ki jong ki khun. Hato um don shuh mo kata ka mynsiem ka jingïatiplem ïa la ki jong ki khun ba u la kha? Hato u shu bet kai mo uto u symbai? Hato um don shuh mo kata ka mynsiem ban isynei? Ha ka jinglui lui ka dur ba phuh samrkhie bapli, haba ki ïaid bad u kpa, hynrei u kpa pat syndet syndet u shim noh ïa la ki jong ki jingim bapli. Katno ka jingpait ka dohnud lada ngi peit. Lada une kein u kha hi u bam hi. Tang shu ïohi kine ki dur ki hep kiba rit, katno ka mynsiem ka ktah, hynrei une u kpa pat um don shuh kata ka mynsiem ka jingïatiplem. U la long kum uta u nongshoh noh, u pynthap jubor. Hynrei wat u nongshoh noh ruh u dang don kata ka mynsiem ka jingïatiplem ïa la ki jong ki khun trai, um nud ban shim. Pylleng pylleng im im ha kaba shai ka sngi. Hynrei une u kpa pat um don shuh kata ka mynsiem ka jingïatiplem ïa la ki jong ki khun. Kam dei shuh ka rta ba dang rit, 28, 29 snem ka la dei ka jinglong kpa kaba pura. Hynrei ka mynsiem bymman bad u la pynshut sha uto u mynsiem bymman uba shyrkhei, u la nud ban shim da ki tyrsim ba ïong ïa la ki jong ki khun ki kti, u la nud ban ksih ban ai kata ka tari ha kata ryndang. Nga da kyntu jur, ai ba ka bor jong ka aiñ ba kan set shirta ka jingim bad kan pynsaja ha kata ka along shirta ka jingim ka jong u. Bad sa shisien pat nga da kwah ban kyntu jur ïa kine ki khun samla khamtam. To kiba sngew, to ai kin sngew ba phim dei ba phin leh tang kata ka jingpynhun jong ka doh, hynrei ai ba ka jingshongkha shongman to shim kum kata ka jingshongkha shongman kaba kordor. Namar shisien ba phi la shim ïa ka briew lane shim ïa u briew, shisien ba phi la pynlong ka ïing ka sem kawei ba phi tei, to ai ba phin tei haduh ba phin ïohi ïa ka jingshai ka lawei ka phyrnai ki khun ki kti. Ym ba phin shu kmen tang ha ka jing-enjoy jong ka doh, lane phin shu kmen tang ba phin shu leh sngewbha namar ka jingim ka jong phi arngut. Hynrei ai ba phin la mih ki khun ki kti, phin ïalam kumno, to ai ka ïing ka sem ka jong phi kan long kaba skhem bad kan long ka ïing ka sem kaba tei bad kan ïohi ba ka pyrthei baroh kawei ba phin long ma phi ka jingshai. Bad ha khmat U Blei ruh ym dei ma phi hi ban ai jingkheiñ ba phi la hikai bad phi la ïalam lynti ïa ki khun ki kti. Phim dei ba phin shu ong ba shu long tang u kpa, phin shu teng teng, ngan shu ong noh, teng teng wat sngewrem ko ki long kpa ki jong ngi ruh. Bun sien ma ngi teng teng ngi leh bym suidñiew ïa la ka jong ka lok. Teng teng ngi dih kiad, teng teng ngi khalai, teng teng ngi thoh tim, ngi leh ki kam awria kiba shyrkhei shyrkhei. Hynrei ynda la ong ka lok teng teng ngi kum dom, ngi kum bitar, ngi kum jrong kti noh. Hynrei ka lok bapli ka sngewsih teng teng. Bad dei na kane ka daw ka jingleh ki jong ngi ki long kpa teng teng ka sa mih ka hiri hura ha ïing ha sem. Te to ai ba ngin ïa kylla noh ka jinglong, to ai ba ngin ïa shim ba ka jinglong kpa ka jong ngi ngin ïa teh lakam bad ngin long sha uto u long kpa. Ym dei tang ïa ki long kpa, hynrei ïa ki long kmie ruh nga da kyntu jur ba shisien ba phi la shim kum ka long kmie, to ïaleh ban pynsngewthuh ïa u lok lada u don ha kano kano ka jingeh. To ïaleh ban sngap, to ïaleh ban ïaishah. Ka jingïaishah ka jong phi kan wanrah ïa ka ïing ka sem kaba bha. Namar ha kawei ka sngi u briew uba ïaishah hi u ïoh ïa ka nong kaba bha tam. Namar shibun nga ïohi kumba mynta ki bun ki kynthei ruh kim dei tang ki shynrang, ki la im tang la lait na u kpa, ki la im ha kita ki jingim ki bym lah peit shuh. Kata nga kren shai, wat ko wat sngewrem ko ki kynthei ruh. Hynrei nga ong, shisien ba u lok u ibeiñ ïa phi, to kai da kaba don burom, kai da ka jingtip briew tip Blei, dei to ri kyndong ïa la ka jong ka burom. To da bylla da sngi pyndap ïa ki ïing ki sem namar U Blei um shym la ïehnoh ïa ngi. Hynrei to duwai U Blei ba U Blei un pynkhiah bad un ai kata ka met kaba ka phat kaba koit ba khiah khamtam ki khun ki kti bad phin nang lah ban ïalam lynti wat la u lok jong phi um don ryngkat bad phi ruh. Sa shisien pat nga da kyntu jur ba ma ngi ki long kmie ki long kpa, kaba bun sien ma ngi lada ïa mai u lok bad ka lok teng teng ïa ki khun ruh ngi kum bitar salat, hynrei kata kam dei ba ngin dom kulmar ïa ki khun. Bad teng teng katba dang dei u briew ngim lah ban ong ba ngi biang lut. Ka don hi ki kyntien, ki don hi ki por ba ngi ïa dom. Hynrei ai kein kata ka jingïadom ka jong ngi shi lok kam dei kein ban ktah ïa ki khun ki kti lane kan ktah ba ngin ïa bitar sla ïa ki khun. Teng teng ma ngi lada ngi ïadom shi lok, teng teng lada ka khun ka ong, "O pa, nga to ai se, ai pisa, nga donkam sha skul," teng teng la kum bitar lut ki khun. Kata kam dei ka kam kaba bha. To ai ka jingïeit ïa ki khun, ai ka jingïeit ki khun. Ngim dei ban pynktah pat ïa ki khun ki kti. Ka jingïadom shi lok te ngim lah ban biang. Bad nga da kyntu jur ai ba ka jingim ka jong ngi ki kmie ki kpa kan long kaba kordor tam, ki dei ki khun kiban ïalam lynti ïa ngi bad kin long ruh kata ka sharak kaba meh ha kata ka jingim jong ngi, ha ka jinglong tymmen ka jong ngi. Dei ki khun ki kti ki jong ngi hi. Te tang kita ki kyntien nga ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa phi baroh bad to kiba sngew to ai kin sngew ïa kane ka jingkren jong nga te khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi baroh.